kalong shisha ke jing kurkhui ki khon samla shnong ba kinong shnong jong ka shnong Rtiang ha ka bahenin ka sniu MDC ka Mawhati constituency ba Charles Marngar ulali ban pli ka podium jong ka Rtiang Sport and Cultural Club hamadan ye lekai jong ka shnong ya ka ka podium la penmang na ka scheme jong ka district council ha ka jing shimkhia jong MDC na ka leng kinong yelam jong ka sport club ba kinong yelam shnong kiloong ba kalong shisha ka jing kurkhui ka shnong ka thau hi borok away kamta mi ki khon samla jong ka thain ha ka ba ye ke ba ki thrang na du mansha manta kala urlong leng baga jing tresitom baga jing shimkhia jong MDC jong ka constituency haka bagi lala banyo ekane ka podium shushu gilai thoru haka ban menswa lada don kinu ki jai program hasnong kin haban pensitom ban penlut por ban snai ka yingsi na ka menta ban pelong podium na ka leng kirang ba nong yelam snong bagi khon samla kinu yelam jong ka Rtiang Sport and Cultural Club kila ai ka jing songu ka bakarpang UMDC halor ka jing tresitom bar ka jing synniang ka jong u ya ka snong na ka leng MDC ru ulong bakane ka dei tang ka jing stang haka bor ka barik ka jong u na ka leng ka jong u unnam shong thai banwan ra eka roi ka par baka shong sok shong sanya ka constituency hi borok away kat kum ka bor ka jong u kum nong mikmat jong ka dong baka thain hakane ka singi lai sakhilang da kiri rang ba bagi nong yelam shnong ki khun samla bagi long kami jong ka shnong tekndian ini ngayang kum bo pentrei yakni ka podium jong ka Rtiang Sport and Cultural Club berkat batu presiden di nong yelam jong club nilai dan bertalang ban pentrei ban pendep yakni ka podium jong ka Rtiang Sport and Cultural Club tena kaliang jong club bat jonga hi bapentrai kini ka jing trai ngidap de jing sukmen ke bakrau hak bahak kini ka singi kala urlong ya ka jing kwa ba ka jing terang jong Rtiang Sport Cultural Club ban yo ipum kini gieng ka balong kum ka jaka ka bangila ban pediang ya kini kiriu don bram ki buan ban pelir ne ban khang ya ka jing le kai football kini kamadan jungi tena kaliang ke club ni pen pau sia ka jing singungu namar ba hakarta ka jing emhi ka jongi nadu haduk ane karta ngimpat juyo bukum kini ki yeng kembangi imenta dai kini ka sin ka banengkong kebangi yo kum kini ngila yo mat sibun ki nong mikmat ki MDC ki MLA hendrai ngi ki babun ki MDC ki MLA kla ya la ngimpat juyo bukum kini hendrai dai tang hakane ka sin ka menta ki ba chas mangan balong kum MDC masin job hi ila ai yang ye kene podium kebangi yo pun kam yaka kena kalian ke klub ni ai ke jing kitbak yang ke jing khublei ke ba syajar ngoi ba ila yele istamat punyo ngi ya kene podium tingi ai ke jing kurku kedo i ba blei don dekat bad i ha ke jing trekam cungi indang la ban nang yarap om tang klub cingi hentai siwi we pat ki klub ki badan po konstituensi hi barak kuwe tu blei kurkui i nang yo ke bor perkhat perdan nang yo ka jing siampang baila ban sakri nang pada upai jong ka Mawhati konstituensi hi barak kuwe tetang dan timbaknya